To hakini ke por sa shisien nga wan biang she ying jong fi. Lingba ni ke jingkren ke jonga ke banga ai man la ke sngi. Bar nga nget ke long ke jingmen toy ke bakraw ye fi baro. Kalau long ke jingmen toy ye ke bopun kam tam gitu ke bedana pedeng ke jaka jong ke jingdu jingkermen pedeng jong ke jaka jong ke jing shep tiang. Ke bedana ke jaka jong ke jing bom tip shukum nokin le. Andrei lingba ni ke ktien ke jong play. Ke banga la sam nang ni nganget kalalong ka jing ayman siyam ka jing pinslur yaki bobon. Fi habang nga krene ka ktin ka jong blay, habang nga ay siya fi ka ktin ka jong blay. Nga tip yaga nong rim jong ka ktin ka jong blay ba blay uong shy. Ba lada fi snap yaga ktin ka jong blay, ba lada fi puli ka ktin ka jong blay. Kat kum ka ka Bible la panya sariyem yaga ktin ka jong blay ba ka Lada fin puli na ka Bible fin lap na ka shiti ka jong Apostle Paul. Haba Ukraine naga chiti ke jong ushi ginong Ephesus. Finlap haba Ukraine chapang ke ktien ke jong blay. Uniu bri usngo tho ba ke ktien ke jong blay kalong kum ko Baka ka pen khoi. Finlap egane finlap naga ni ke chiti shi ke Ephesus ke lanang ka ba san finlap naga de khat ka ba ar pon riu wang ba uniu pen khoi yaka bala sat yaka daga jing sat ka daga ktien ka ba mot ba kani ka ka ba ublay u Paul Ukraine ka dai ke ktien ke jong blay. Kabala ya gaban pen khoi ya ga met ga jong trai ya gi banget baro bat ya phi gi ba yo snow ka pen khoi nei ga pen khoi ji fi na ga jing per khat ga sneo ka pen khoi ga jing et ga jong fi na ga jing ting na ga jing sir na ga jing yo snow palat gi gi sneo nda fi sha skor ga tin ga jong play ga pen khoi ji fi nang ta de nga kwa ngan pen in fi ru ba kan mau ko ga jing men toy ga ba kraw ba la fi snap ga tin ga jong play ba ya snap ya ka na mara ga shiti shi gi nong rom ga nang ga ba shi phao ka khat ga ba khat nyo ong wa so Paul ka jinget ka jada ka ba yo snow bat ka ba yo snow de ka ktien ka jong blay na ka ta ka daw la da fi snap ka ktien ka jong blay kam long ka ba lenoi ka tay ka jinget jong fi ka wanra ifi shi ka jeka ka ba fin scam ba blay kan pelong ifi ba pinum shep tiang ye gini ka jingja saudong ki ba jakat ne ka pertai na mar ka ktien ka jong blay ka yarap ifi ndai tang ka taru ngala kren japang ka jingdai ba ka jingduwai ngala ai ka tang manin japang ka tu ka jingduwai ngala ai ka tang ka job da ka jingduwai ba ngala pen ikum loba kum ki banget ngidai ka ban yang scam ngidai ka ban pen bet chuai la dia bang yang khmat jong play khana bang inum dan jing pen ram bara bang yang khmat jong play da ka dot note bara ba da ka jingai ka dan ka board ban pen kalon ni ki kut ba scam ban pen kalon dot ni ki plan brio baro sha ka plan ka jong play ban nga kwak ngan ong biang sa jisian na ka ni ka por na da duai bo play un ai bor yang nga ka ni ka por ba bang ka kren kanum long leno e shafi kanong ka jing men toy ka ba krawi ka jing im ka jong fi haba pi snap biang ngan peteng ni ka ni ka jing hikai ka bang ka kren chapa ka jing duai na mar ka ni ka ktien ka bang hikai shafi ka dai ka jing ket kle ka bang dan la dang ni duai shisha ba la dang isngo tho ban duai kat kum ka nong rem to ka ktien ka jong play ngan ye tho ifi nang ni mdan ka wairu ka bo play unum jubab e ka jing duai ka ba shisha u play u la bo ka nong rem ka bible ha ka bo ong la da pi pan ngan ai la da pi wat pin sham la da fi tiet pin play ka ta ka de ka nong rem na ka ktien ka jong play bat nga kwa ngan hikai fi mena ka sngi da ka banga ai ka tang ye ka ni ka jing duai ka bangan hikai ngan ong ye ka jing duai ka atiar ka Bakhlain tam ka ta ka de ka banga kwa ngan ai jing hikai fi ba ka jing duai ka de ka atiar ka Bakhlain tam yang ba de fi ka de ka atiar tma ka bo play la ai hangi ki banget ngim dai tang ban shu kum ki kristan ki ba shu duai ka jo shi ka jo ngim dai setia tang ki kristan malumala ndai kan mau u play habu khat yangi shi ka jing panem u bo yangi kum ki shipai ki jo Jesus grace but kum ki shipai ni dan ka tma ka bangi dai ban yele but ka ta ka tma kam dai da ka ba kan jado kam dai da ka bor brio kam dai da ka kti da ka lenti brio da ka jingla brio ndai ka ni ka tma ka dai ka ba kan jaman sim ya ka ba kan sapen e fi na ka ktien ka jo play na ka ta ka daw ngam kwa fin duai ka ni ka pot da ka jing shak tiang ngam kwa fin chi duai kat ka ba poi kat ka ba lap nga kwa fin duai kat kum ka nong rim na ka ktien ka jo play balai nga hikai hadu kat ni ngada kwa ba habangi duai lang habangi snok ti lang ban duai tangin ni duai ka kum ka jing shai na ka ktien ka jo try but ngin yo ngin job bet ye kini ki aka da ka board jong ka jing duai nan pen shlore fi ki badana ki yeng sam ki ba yo sngaw ki ne ai ba ka ni ka sngi ka ne ka sngi ka ba ka lang kran ni fi ka ne ka ktien u blay un ai board fi ha ba fi shong lang to bara ba fi snap ye ne ba kan pen yang jot ye fi ba fi num sha ye ka ba pen shi duai da ka jing arta tien ba da ka jing shep tien ha ba fi yang kum ki shipai ki jong Jesus grace
ya ka ban ya chikmat na ka ban tau try pipin na puli na ka Bible pin lap bahaba also Paul Ukraine ka Jingduwai pin lap aga city ki Colossae pin lap na ka ni ka tin ka jong play na ka lanang ka basaw la pin puli haba ai ku play ki brio ki shekri lang ba u nga ka khat ka khat ar yo Epaphras ulang uway nangi u shekri jong Jesus Christ u ai ku play fi u tayale hala ka sngi na ka ban ta jong fi ka Jingduwai jong ba pin yo yang janai ba pin scam bahaga man play baro kani ka tin ka buang u Epaphras u layale hala ka sngi na ka ban ta jingi hagi Jingduwai jong kata ka ka tin ka banga kwa ba pin sngo to bo Apostle Paul u sngo to ba ki brio jong play kidai ki ba yang haga jaka ban ya le persha ki bo jingdom daga Jingduwai jong ki ya ka ban ya dai ki brio jong play ya ka ban pin ya chkhmat ya ka jing shikri play ya ka ban pin sangya ki ko jong jingdom ba ki brio jong play ki ba duai kidai ki nong ya le haga Jingduwai kum ka jing ya le ka ba kan jamin sim haga ni ka patay ka ba mentar kum jo dai na ka ta daw na khwangan pin ipi na ka Bible ba u Apostle Paul ka tin ka jong play ka krenshai ba haba ngi kum ki kristan ngi duai kan mau ndai ta mangi shiduai kum to kum mangi dai ban duai ndai kan mau ngi dan ka thma ka bangi habaniang but na pin puli na ka shiti shiki nong Ephesus ka nang ka ba Henry pin puli na ka khat ka ba shipau snap nan puli ka ong kum ne ha ka ba why not to long ki ba khlan yau try ba na ka bor ka jing khlan jo what you young ka jing khlan jo fi what you young ka jing la jo fi wa so polo wang ha ba fi duai what young ka bor jo fi young ka jing khlan ka jo try pi te buang kum no kiang no ka jing kiang atiar play baro ba pila ban yang persya ki but thap jong setan ha ki ni ki sngi dan ki but jong setan ko mangala pen ifi ki jing kran baro kane ka but brio ki ni ki lenti brio ki jing start perthai ki jing start brio ki ba kwa ka ban control ni ki perthai ki ba kwa ka ban pen kelumar ban pen yap ki brio ban pen duna brio ni ki perthai ban perkhat ka lenti brio ban ngakwa ka nawi fi ni ki but ki jong setan ki bu thap lamba ki brio ndai ka bible ka kong ki ni ki tin kong shim no ki jing king atiar ki jong play baro ba pila ban yang ele persya ya ki but thap jong setan pe wong kum ni wong na ba ka jing ele jingi kam lang ki sna ma ga do ndai ki himai ki bor ya ki nang san sha perthai jong ki jing dom ki jing bom man ba kan jamin sim ki ba dana ki jakap nang ha ngam langan ba tai lut ifin rengan chuang shi kin ni fi kan ni ki jing tho ang ni ha ka khat ka ba khat a ka ba kren japang ki ta ki jing bom man ka kren japang ki ta ki bor jong ki jing dom ki be le ki jakap nang kan ni ki kren japang ki perthai ka ba kan jamin sim ka ba ki bor jing dom ki le ka ban influence ka perthai kat ni pim te bo asal polo wang ni don ka thma ka ba ni dai ban le ki ni ki bor jong ki jing dom da ka jing don duai ka jong ki riu khoi ki priu ki jong blai ki shipai ki jong Jesus Christ but na pipuli nang ni uang wat le yele ka ni ki thma klem da dan ki atiar but dai na ka daw na pipuli khat ba khat lai wang na ba kum ta to pin chimala de ye ka jing king atiar ka jong blai baro ba pila ban yang yele ka ta singi ba sneo but na bala dep ki ni ki aka baro ban yang scam fiu sa ong nang to shim mi ki ni ki atiar why ka to ki jing shisha ban pan po ka singkai ye ka jing da shedam ka hok but why ye ki jat jing be phong da ka gospel jong ka jing sok nang ta wang shim ki stay jong ka jing ai da ka bangila ban pelep ye ki som ba me ding baro ki jong setan nang ta wang shim ki jing da khli ka jing benem ye ka white lam mun sim bola ka khtin ka jong play but no la dep ong ni ki atiar baro nda haba ngabet ba pi kum ki shipai ki jong Jesus Christ haba ni tep bangi dani ki ni ki atiar ki ba kan jamin sim ka jing im ka jingi kan mau bangi yang usong ka khat ka ba khat pra da ka ba duai la ka sni da ka jing duai ba ka jing pat baro au mun sim but da ka ba sumar japang ni da ka jing mina ba ka jing pat baro na ka ta ki ri khoi baro bala yu kuran ni ni ha ka khat ba khat pra ba ka dai ni ban duai hagen ba hikai ni u ai ni ki atiar la kwa ka ni ka por ba pin so to ba ha bang ni duai kan mau ka dai ka jing le ka dai ka madan thma na pen slori fi men ka sni ba na do men ka sni kan mau wala yang hala de wala yang ka jing nang ba ka jing so to wala yang ba fi ong nang ban duai na yang hang ta na mar ka ba don coming ki dai dongin shimini ki jing king atiar dongin kop hala de dongin no de ka ban yang ka ban le persha ini ki bol jong ka jing dom kat ne ki be le agari ki jingi nginom a jakayu setan kin biat ru nginom a jakayu ne no ru dongin yang kum ki brio ki dan ka jing ki kle na khwa ka na fi hang ne kam shong ka bor brio hang ne kam shong ka jing la brio hang ne kam shong ka jing nang brio hang ne ka shong ka jing sno tho jingi ya ka kten ka jong blai la da pila priang yu Jesus Christ la da pila IT la ka jong ka jing em u blai ula recruit ifi ula tap ifi hapo ka ni ka jing long nong duai but ngani tu ipi kum ki nong duai ngi de ki nong ya sa ngi de ki shipai ki jong Jesus Christ but habang kran ne gane na kwa ba pin sno tho kan mau ngi dan minta ha gane ka thma ka bangi hap ni le kan mau ni ka jing pang ka betul kat ne ka perthai kat ne ka jing pang ka rong ka ri
ke jengi wat lit sim kani ke bakut kani kam ke bakut kani ke bau bleu dang ong kani ke jing sedang ke jing janja rekan mau kani ke bau wan ke jing le breu kani ke bau bor jing dom ke le ke ban kata ke riu ke jat ben riu kan mau ngidan kum ke met ke jong trai kum ki banget ngidan ke jing ke kle la kum ki sipai ke jong Jesus Christ ni yang lang penyo i ngin la baik dah ke besok ya kaban pen kelaya ke plan breu bangin pen paya ka she ke plan ke jong blai but habang ngiduai kum ki sipai ke jong Jesus Christ u bleu la ai ngi ke bor bangin la ya kaban pen kelala ek bro ya kaban yo i biang ke buram ke jong trai ha ke ri ke jengi tangan ni la me fi shu na ke tin ke jong blai nga kwa pin snap ba pen jing mot yang bat ngan pen ifi ke ba kam dan kam ngan pen ifi habang ngiduai ngap hai kata haba piduai la da piduai la shibit la da piduai menta la da piduai la shai la da fi yang man duai no agini gisni na khwa ga na ifi na fi la shime ni ke jinke ngatia ka ba nga khwa ga na ifi nda ba pirung shaga madan thma jong ni ke jingem ka ba kun chaman sim kan ma pim dan marwai kata ka de ka ba nga khwa ga na ifi walin mut piduai marwai walin mut pi yang marwai pinum la no ban yele prasha ya ka bor ke jingdom marwai na kata ka dau blai la bu ingi kini ki light li ki ek ba khrau ya ki ba ngaban ma pi ni de ban snow to nan krani kini ki light li ki nongrem ba haba ngiduai kan mau pim dai pin yang marwai pim dai pin snow to ba pi don ke jaka ka ba marwai kan mau wat la pi don marwai ye na pi don arngot lai ngot ye pim don tangkat ta haba pi duai nan pen ifi na ka bible snap kat kum ka tin ka jong blai la pin puli na ka city ka jong paul sheki nongrom na ka nong ka ba fra pin lap bau new brio haba ukren ye ka jingduai uan ra agani ka rukom nan puli na ka nong ka ba lai pu fra ka nong ka ba fra saringan puli na ka nong ka ba fra ka khot ka ba lai pu wai ka ong ni ki tin uang kum ne wa paul kum no tingin ni ong ye kini ki ai ru la do blai ulong naga benta jengi u ei uta u banya le yangi ngakwa ya kata ka ktian kanda rung shaga jingmut jongfi kanda rung shaga jingnet jongfi shaga do not jongfi ba pin not ban ong ya ni ka ktian balada u blai u dei naga liang jengi u blai u dan naga liang jengi u ei uta u banya le bat ngi manu bala ban yang le yangi manu bala ban le yang ban wan ra ya ka jing yap ya ka jing pang ya ka jing crow manu bala ban yang persha yangi ong blai la do dan liang ke jengi snap uang kumno uang utau bom chimna benut banyalo khon chong hin rela IT no ya u na ka benta jengi baro kumno tu no mai lemban uru ke baro hangi uang kumne u ei u ban mudui ki bala jet ki jong black day black ken u bapun ksan u ei utau bapun ram de chris ken u yap shisha kham tam ken u bala mi patru na khwa ngan ong ife ken ke pa pin sngo tho ken mau ken ke ktien ke dai ke ba ya dai ba ke jingduai bala de fi yang ban duai ken mau ngan pen ife la do black dan na ka liang jong aba jong fi ngin yang ngin duai mdan bala bani le yengi but ngani thui pia bo also pol krani nong mudoi philippines snow tho ba nu nong mudoi ngani thui pia de satan ngan se pini shu pini ko bible ndrai snap how o ini kiten haba nga krani ngani ngan pini pini ko khat ba lai bu sa ko u eu tau ba pen ram de kres u bala yap shisha kham tam ken u ba shong shi kti ka man ga jong blai u ba ya ya sa ru na ka benta jengi na ka ta da ko point jonga ka banin ko haba pi duai haba pi yang here haba pi mut ban duai no benta ka ski na kwa ba pin tip ba blai kwa ye fi ba pin sngo tho ba pi dan marwai ndre ken mau ni don you blai u Jesus Christ u shonga ka ktiga man ka khat ka jong blai hadu ma da sni u dan abne u shonga ka ktiga man ka khat ka jong blai ong ni ka ktiga jong blai u ya sa na ka ta jong aba jopi fim hadu pim sngo ngo you Jesus Christ ba hadu ma ta ula dep sha ula dep yap ula dep mi pat na ka jing tap ula ayu men sim khoi ngi ndre hadu ma da sni u khlem shong thai u dang ya sa na ka ta jingi na ka ta da na kwa fin sngo tho ya ka ni ka nong rem kan ma haba fi duai ya yen kan nong rem ka badin kong ka dai pim duai marwai pim yele marwai ni ka tma pim don marwai pi don baru Jesus Christ u ni u dai ba ya sa na ka ta jong aba jong fi la do Jesus ya sa ba la da mangaman ba fingi ya sa don ayu ka bala ba ni yang persha yang aba de fi na ka ta ka ta ka dai ka badin kong tam nga kwa na fi kum ki sipai ki jong Jesus Christ ni da nu nong ya lam jingi u bala job lot ki bo jing do ba ki jing ya ba ki jing pang u ni ulam mi pat na ka jing tap ba udang ya sa lang bat ngi bat nga kwa ngan pani fe ga ni ka por ka ba ning kong tam ga dai phim don marwai pi don ba lu Jesus Christ u ba ya sa na ka ta jong aba jong fi ka ba ar nga kwa ngan pani fe na ni ka tin ga jong blai pi kham step ngan pani fe ka ba ar nga kwa phin puli nang ne na ka chiti chi ki nong rom hi na ka nang ka ba fra phin na puli na ka ni nang ka ba fra ka khat ba ar pun rio wa so pol kuran sai ka wai pa ga jing shisha ba ka ta ga dai ba ba Jesus ki no shibnang u sa na ka ta jongi shwabun ki shibnang u la kulari ka ban ai
yo men se me kho yangi bat ulah hiara ke sni pendekas bat adu men tak sni men se me kho jong blai udan don bat nga bat phi udan ga yeng jong phi udan ga jing em ga jong phi udan bat ni ha bangi twai udan bat ga met ga jong twai udan ba gi riu kho ki be sai bat dai na ka daw ga kwa kan pen phi nda ha ba phi twai kadan ne em ga por nga not ban ong nda nga kran nang ni nga sngo tho kan mau ya ga Jingduwai setan unyale ya ga Jingduwai pin lap ke jing sang ha ba phi pet ki jing sang Sunday ki bon brio re ki je sang duai ki nuna brio pin lap hayeng ki brio kim tre ban duai pin lap ya ga Jingduwai setan pun wet namar utip shai bala da ki brio ki duai dan jaka ban shong la nga ban ma pingi tip ya ga but ke jong setan ni yang ban duai fin yu setan un rambe tongin yang da kene gelenti bet ne ma ka daw u blai ro tip yangi bangi dai tang ki brio wala dangi la dai ki sipai ki jong Chris wala dangi dan ki atiar ki jong ki bakin jaman sem ki bangala pulien ki siji ki absas rekat mau ban rung sa kene ki Jingduwai kam dai ki sok yang apa fi namangi dang dai ki brio pim kan mau ha ka por bo jisu rung a get semani ndau dan na pok jaka jong ki jingisa ndau pet ki senran u an lap ki baki yo tia u klem pen ram ki hare u shuang kan mau ka do ka tolot ndai ka minsium ka kwa nga khwa nga nong fi ki po balai ki yo tia ka daw ga dai baki ni ki senran kem pat dan setia yo minsium ko u jisu dan yo minsium ko u ya la ban yasai ben ni ka daw nga khwa nga pen fi ba u am su pol tho ga jiti si nong rom kala nong ko ba fra ga khat ba pen wang kum ju di u minsium ru ya rap la me ga jing tolot jong ni ya ka ein u am su pol kuran ang ni ga jing tolot hado tolot aga met hado tolot aga jingai hado tolot aga jing shakri play o absol pola bu krani ni wang o minsiam u ya rap leme de jing tolot jing ya ka ai wang na mar ya ka ai ga bangin di wai kat ga ba dai biang ngem tip sho re tau minsiam u kurpat na ga ba jing haga jing o herer ke bamla ong sho u ta kenyu ba yet gi do not u ito ga ga jing mot ga jong minsiam na ba u kurpat na ga benta gi riu kho ya ba kom ga man ga jong play na kwa ngan ong fi ga ni ga por la pin puliang ne u ni u de minsiam kho jong play u ba wan na ga ni ga pertai u ba dang na do menta gisni uba shim jaka ya ga jaka ga jongaba ga jongfi balada ngaba ma pingi patna lang ba men sim khoi balada ngi dot lang ba men sim khoi ba ba ngi yangum gi shipai ga jong Jesus Christ pim lang marway men sim jong blai un ai borefi un pin king atiarefi un pin ko borefi ba fila ban duwa ya gi gisni daga bor ga jong men sim khoi ba ba men sim khoi wan un ya sa na ka menta jongfi kan ba kum ga man ga jong blai ka ta ga de ga bas no na teng teng im tip shu ga ngi duwai teng teng im nang shu ban duwai gi ni jingpang teng teng im nang shu gi ban duwai gi ni jing e gi ba jakat ni teng teng da ha ba ga ying jong fi ga kluma pim su tho shu ya ka e pin duwai teng teng da ga jing chep tim ga wan le pim tip shu kum no ban duwai andre la da pis ngo tho ba menta pim lang marwai pi da ga jakat kat ba no men sim ko u men sim ko jong ble u da jutang ba no Jesus Christ ba unum ino gi ta gi bala IT show try unum ino gi ta gi ba shakri u blai u don ba pi ha ba pi duwai marwai ha ba pi shong ye kan mau don ba pi ban ya side udai ba kwa ban ya side na ka menta jong pi kat ba kum gamon ga jong blai bat la da fi duwai kan mau pim lang marwai ha gi ni ga tma pi don ba no men sim ko nga kwa ba pin chi snul tho ye ne ba na do menta ga snis dang ban snul tho ye men sim jong blai ngai bo dan ga jing em ga jong fi na fi duwai fi no i u blai un hiat ga bor ga jong pi mi i ni ki kam ga apostle la da fin puli hadien ga pentecost la da fin puli na ga nang ga sao sa puli ki kam ga apostle nang ba sao na la krene ga ne menin sa puli ma fi nang ba sao bro ga we ka bible kong na haba ki dana prenga jing shepting na haba baro ki wan lang man duai ka bible kong hadien ba ki le duai la pen knyo e de jaka ka bi seng lang bat la pen ki la pen da bi do men se ma khoi ka jing shlur ko wan ki yang man kren ting ga jong play fi na hero men se ma khoi u ai bori ki banget baro ba haba ki duai ga da jing trai ga jong men se ma khoi men ta ka sniru ga kan ja ga yeng jong fi kan ja ga jaka duai jong fi what do yang man duai ga jing shepting wala yong ni ngan le kum no ha pa kong ni ga por ni tip ngan duai kum no ngam tip so ngan duai na khwa fin no de ga ban yang khmat jo blai ba no try nga pdiang ni men se ma khoi nga wan nga khot yo men se ma khoi ba le phim nang man khot ba le phim ngai bo dan hoi phim la bin kta yu de kti hoi phim la bin yo eu re phim sngo tho nda ha bo dan ba phi na man un wan chi u de blai u de ba kin jaman sim yo ni ngani thoi phi ki breu ki nyo ki le ben ki i no yu kim jukran kim ti tho re ke ma ni u de ba yang na ka ta janga ba jo phi na du ma ta ka sngi nga kwa ngan ong e phi
nang ye ne ga bar ba min sim jong play udan ban ya rap ye ga Jingduwai jong ba jong phi phim long mar wei hapdeng ne ga jingele ka ba kan jam sim jong ga Jingduwai udan man sim ko jong play ka ba lai khnang manum slam ngan pni phi ka ba lai nga kwa phin sno to haba phi duai kan mau baro ki bala IT baro ki bala pdiang yu Jesus Christ baro ki bala ma ye ga jing map ga jong trai baro ki bala yo ye ga jing map e ga jong Jesus Christ kan mau nim dan mar wei la pnya ta yingi ha ka met ga jong Jesus Christ ka ba mut ha ki banget ha situlop ko prathai kum ki banget kum ki kristan ki basisha u blay u la pen dat lang yingi bangi long lang mangi ni long ka ki ki chat ha ga met ga jong trai ba lu khli jong ga met u de Jesus Christ but lala piduai kan mau phim lang marway haba piduai hayeng marway kan mau phi join lang bat ki riu khoi ga prathai haba piduai hayeng kan mau phi snok ti lang bat ki bon ki wei pat ki beduai phi snok ti lang bat nga ngai duai bat phi ngai duai ki briu ki don keleng America ha Spain ha France ha keleng ki prathai ki don apa Asia but baro khat ki jaka ki don ki prathai ngai join lang ki don chenong ki don sor ki don keleng ki jaka ngai duai don jat ben riu don ai ga be fair habang ila pediang yu Jesus Christ dai na kata da pimlang marway pidan baru try ayu blay ga si un pen shai fi ba haba pi rung jeni madan tma pila pen back ila ga jong jingem pila IT la ga jong jingem pidan ga snam ga jong Jesus Christ na kwa ngan pen EP na ga ni ga por ba pin skil to ba haba pi rung jeni madan tma pidan ga jingking atiar ga jong play mdan bala ban le fi ndai ken ma wali yang marway yang ringkat ba Jesus Christ be side wali yang marway yang ba ben se ma kho jong play uban ya side but phi wala yang marway yang bagiri khoi ki jong tra phi don ha ga jaka ka basngan tam ndan manu bala ban tur ha ga jaka nama ni don baru play lado play don ga liang jingi u e tau ban ya le yangi ngas ngau to na de ga tien fi tem ni ga tien ga ba ha ga ni ga khat ga ba jisu kuran ne ling ba wa so paul u ang ni ga tien u e u ban mudu ye ga bala jet ga jong play ga ta ga de ga city gi no rom no fra ga khat ga ba la na fin puli ne ga khat ga ba live ho ar ngas ngau to na ba ga ni ga tien na ga khat ba live ar but kham tam na ga khat ba live live wow u e u ban mudu ye ga bala jet ga jong play de play kan ni ba pen ksan fi tem ni ga tien mudu ngan pen fi khindiat na ga ni ga bible khnang ba kanum shimi ga por khnang ba ngan mi ban pen kut no ni ga jingkran na khwa ga ni ga por fi na puli nang ni kitab jingpen pau kala nang ga ba khat ar na ga khat ga shi phau gong bat ngala yo snow ga tien ga ba jam ba pen ga bang men talawan ja ga ta ga jingpen ni ga ta ga bor ba ga ta ga hima ga jong play jingi ba ga ta ga bor sin shar jong tau chris jongu habala shop no arsot yu tau nong mudu yi ki para banget jingi u beshat mudu yi ki khmat u blay jingi men sngi bat men me pim tip ga ni ga kran shapang ga ta ga jing job no ga jong try la shop no arsot yu tau nong mudu we nong mudu u tau de satan u wan mudu yi ki banget bat sngi bat me u ni de ba mudu ndreket mau jisu yang banyasai ken mau ga kwa ga no fi ni don u blay ba nong ku judge u ba yang ba nang u ba dan ga justice u ba dan ga u ba yang ha ga ta ga jika hok ba ga jing shisha ngani thu fi unum snap yeno ro un snap ye ga Jingduwai ga bangi tep bau jisu la yap bat de khun lang brat ga jong play u ba ai ga snap pe ga ba ga la shop la arsut yo new nong mudui u ba mudui gi bangai bat sngi bat me bat people na ga ba ga khat we ko ke la job no ma ki yo u na ma ka ta ga snam jong tau khun lang brat mat ma ka ta ga tien jong ga jing pla jong ki fi tep ga ni ga tien ga bat nga bat ma pingi job no dai na ma ka jing yap ga jong Jesus Christ but mental ngim da na ga jaka ga basharam pim da na ga jaka ga basharam fi da na po ga jing job ga jong Jesus Christ la na fi tep ye ga ne satan un shap ti ngi fi la na fi yo i ga ne ba fi da na po ga snam bam dan jing pang ga bala ban tur fi da na ga snam ga jong khun lang bra dan ga bala ban kta ga yeng jong fi kam dan ga bala ban kta ga jing shakri ga jong fi dan bala ban kta ga ban ga bri ga jong play but ba fi dan ndai tang ba fi dan ga jing da ndai kan mau ni dai ga bri ga ba dai ban atat ki ba dai ga bri ga ban long ban ye le pursha na mang dai ga shipai ga jong Chris ni dan na po ga snam ni dan ka ktien jong ga jing pla ga bang la i ga bang kren ka ktien jong ga jing ai haba nga ong ka ktien jong ga jing pla haba piduai wat kren ka ktien ga ba ardatin wal kren ka ktien ga ba fin invite ye ga bo jing do ma ga yeng jong fi kren back ye ga jing job ga jong tra kren back ye ga jing ai ga bo play la bo ga no jong fi kren back ye ga jing ba ha ga jong play ga yeng ga jong fi kren ye ga jing crow ga jong try jing ye Jesus Christ ken mau la da fi nuot ong ko mau debet ga sam ga ba shi spa khat pra nganum yap ndai ngan em bat ngan pen penai ga jing le ga jong tra la da fi nang ye ga ban play ga ktien jong ga jing ai la da fi nang ye ga ban penan buram yu tra wal sange ban roi ban ye ro yu play ga yeng jong fi roi le kmen bam di ai ngu yu play mlele pidon na poka snam ga jong tra bat nakwa ba fi nom bread e ga jing ke kle na ga jing em ga jong fi ban nadu men ta ga sngi nga kwa
pin yang jai barang try a blade jala ngan shimini ke jingke ngatiar ngan pongi ke ke jingem but try ngan da duai marway ngadan baru Jesus Christ be side ndan bala ban mudu isu ban penram nga mala pen san nga try but ka baar nga kwa fin dan baru men sim jong blade kita ke dan kam nga kwa ba fin tip hagani ke patengi dan baru men sim jong try but ka balai ngi dan nga met ke jong try wal it snow ko pam wal it snow bu fila marway kinang ngi dan nga met ke jong try but ngi dan kami way nang ini yang lang in duai ngadu bata ke swing inum sha na kwa ngan kren ni ke tien kindia ke ni ke por nang ini ngai biang ke tu ke sam ke life sam ke khat basi pau baga bible kong blay on pen leno ke jing per khat jong ki ken jaben riu on pen dam on pen do ki plan briu baro ki bot briu ke lenti briu ke ni ke jam ta baro ke ni ke lenti briu ke ni ke bot briu ki dan ki kat tu ke ni ke sha influence ke men sim baman ha ke ni ke perthai ki baga spa jong ki ke lakiu ki baga buram jong ki kwa ban control sa na kwa nganong fi setan tap na ka buram na spa nadu ke bible kala deb itu ikata reken mau na kwa nganong fi ni don bor mangi ban pen kelon ni ki bot jingdom nga kwa mata ke sini tong ini yang ngin pen prai ki bot jingdom ban ngin pelai do ye ke jing trai ke jong play ke ri ke chingi ngan ong chicken tien ka ban ai men cmp ai nadu mata ke sini nda haba fi yo i ne ke jing yo i na fi la shai ka to ka ne la bang ne ke jing hikai what yo i ne ke bahang ne ke ne kam dai ka bakut ke ne ke jing sedang ka bo play un sedang men pen i ke jing long men sim ke shi sha jong aba jofi but I ben do men ta ke sing pin yo i bas tang kat to ka ne sing yo i byang ke jing tung shan ke buram ke jong play ha ke ri ke jing i pin yo i byang nu o bodum an kan ria byang but pin yo i byang ke buram jong ke jing trai ke jong play ke brio ken pai show play ke ni o mat ke jing penem kan dan bon shibon ke brio sha benang man je du jok na khwa ka ne thu fi ublay ula tawi ga dujok mdei na kabenta jongi ublay ula tawi ga dujok dei na kabenta ka ksod bat na kabenta ka mensim baman bat ikita ki be iet ikita ka lamle ang ka ktin ga jong blay reken mau yangi ki be shikri utrai ublay ula tawi ga bangin dan shaga jingpenem ga jong trai bat kat bau dang bu ingin ga pertai dang dan bat mensim khot jong blay ingin ga pertai kada ga kamram jingi ga bangin yang ban le persha na kabenta ki ni mensim baman makanum la setiaban job ini nuru kanum la ban tu ga mensim brio kanum la ga ban peniap ga brio bangin le judujok kalau melai ke beri begin siap nak untuk hari tungin dan ke dot note bangin saat bangin dua ida ke dot note cengi baro nganget kini ke jingkran jaga ke bangga persangkat balak ban kran fi ke dot note baro I can long ke bau mensim jauh belai unpen ki ke dot note jofi banginum song klik ting ini dua bara bangi dua tungin snot ho bangi dana ke position ke Bakhlain mdai ke jaka ke betulat belai un ke khui fi ke ni ke por nganget kini ke jingkran jaga kan ai mensim fi belai ngi dua lang bat ngatang sipor hakani ke kelep mat tungin ni dua lang kutra nga yang nang ni apply do je kektien ke jame ke bangla dep kren but I apply bangin yo iko pa ba kum ki bangen nyim dana ke jaka ka besharam ni dana ke liang ke jame try but meme dana ke liang ke jengi bala da meme dan bat ngi ko pa we to ban le yengi we to ban mudu ha ba meme pen san ken try bala ba meme ye side ken try apply be ye jengi side jame do mata ke sni kan urlong ken try bala ba ngi side ringkat bat me ngi side ringkat ba men sim ba khot bala ba ngi dwai ringkat ba ki banget baro kleng ke pertai ha ba ngi snok tilang mentaban dua ida ke belong global try play ke ke bor ha bangi kut lang ke wai ndan jil ke balaban bat iki briu ke jame ha bagi banget ki duai ndan bor soit ke balaban yang persya ha bagi banget ki duai ndan buat briu ke balaban job ha bangi ngi duai ndan ke plan baro ke balaban job ha bangi ngi duai try a blay nga aingo emena ma belong blay be kraw melong try be don bor mela ai ngi ke tin ke jame nga buram ke ta ke try nga snongo emema ai ngi ke jing shai but nga net a blay ke ni briu ke ndan po ke jing kraw ke jame kin na po ke jing da ke jing ker ke jame kin yang briu ke shimi ni ke atiar ba ni ke briu ke don bor ken try but nang ni shkhmat ngan yo i ken try bangin yang biang se sen ban ya lap ke ten ke jame but ke gospel ke jame kan roy ba kan job ke pertai ba away try nga ai ngo i me play nga da net ken try nga kren ke jing ke khu ke jame ke jong blay ku pa blay khon ba blay men se ma ko I can long have yeng ke sem ke jong ni ke briu baro ba na do mata ke singin yang ngin job ken try da ke Jingduwai ha ke kerteng ke jong Jisu ni duai amen but amen blay un ko khu fi si kentien nga kwa ngan kentu biang fi da ke do not chunga ba ngada kwa palat bangin contribute ha ke ni ke jing ja kan ne da ka ba fi share lang ke ni ke jingkran kat bala but da ka ba fi rap ya ka ban share ban pen shailam sikiwai kalau ke jing mentua ke crowd bat nginia dan mentalang ha ka ba piniar ke gospel bat ha ka bangini rap lang ik brio ha gini ki singi to blame ko khu fi bat ke yeng ke sami barok wai ai ki to ki number phone ki bangala ai ha po bat ai ke ni ke jing hikai kan ya rap fi bat ya ki wai pat
Blay und Kuifi, Kublay Shibun